Deha kane kapor ngai kubleya baro ki perlok ki bala kersan yang anak kapor sekapor ban ngamla syu ban siu keliang ya pi baro ki perlok bapila kersan yang nadu we subscriber hadu kat ne ngalayo ki subscriber de perlok ngamba syu ban siu keliang ya pi baro ki perlok ki bapila kersan yang hadu kat ne de perlok tangki ni kintin bekendiat ngasyu ong ya pi to ublei rekan rat unyai dan rekan pi man la kapor bat pinyo ikamet ke bakoj ke bakia de perlok hang ne mentang ngape je pi baro ki perlok wa piju kersan wa piju support yang bapila subscribe ke nika channel jonga de mentang asu page tang nang ne nakmat re ki bala kam slam tingam la su ban page namar ki subscriber ki la bon hadu lai pusan hajar tam de kala ke nyanga bangan pule ya ki kerteng ki jong pi ya ki channel ki jong pi yaki email lane yaka akau jompi de perlok tang asu page tang kini ki bana kemat page kini ki perlok ki bala kersan yang ki bala kersan yang kane ka channel jonga nadu ki kentei nadu ki senrang ki bala support yang nak kapor de perlok nang ne sakmaru lada dona pe jompi lada pila pe kane ka video jonga lada pidang thamai kane ka channel jonga pidang wan thamai sniup ha bapin sia subscribe dekat nika channel jonga de perlok ngam don kentin sibun rei tangki ni kintin bekendiat ngasu kwa ban ai kuble ya pi baro ki perlok ki bapila support yang anak kapor sekapor bapila ya subscribe dekat nika channel jonga de perlok jai don bat nga wat la ngam la bat penni ki video ki ba internet kum ba ki we ki penni ha ki we ki channel de perlok wan ju ya teu wan ju ya wo ya kata namar ni ki beri widon halaka jong ka bentang widon halaka jong ka sap de perlok nginom la ban piang miduna sibun bat perlok wat nom ya teu ya kata de perlok wat la ngam la ban penni ki video ki ba internet kum ba penni ki we de sniup wat la kataru sniup bapin ai ka jing kersan ka jong pi ya ka de channel ka jonga let's say ha ka we ka singi da ka jing kersan rat ba jong pi ki perlok let's say ngala ban kiu let's say ngala ban yo kalat kum ba ki we ki yo kalat kalenti let's say la da ka jing kersan ka jong pi ha ka kapor ngan sayo ken kata kalat ban kiu saprang kum ba ki we ki kiu sa ka we ru perlok ka sem jing bhayanga namar ngat chude tang ubre ubah su belas ngi na kata kadau king perlok ka ba bhayanga ban penmi video na lor ngade ubre ubangam don perlok re bat no ngasulong ban ubre ba marwe kumne na kata kadau king perlok ka sem jing bhayanga ban ongan thet da kapisa ban sna ki ki ba ban penmi ha po video pa po jong kane ka channel jonga kalong syaka ba namar nga de ubre ubadok bangate ubre wa subelas ni de ngamla king perlok ban yo kum kata kalat de let's say dah suki dah kacing kersan dah kacing support jong pi let's say perlok ngala ban kiu saprang kum ba ki we ki kiu de perlok ngam don kepin sibun re tang kini kintin bekendiat perlok sniup ha ngan syu penkut no ya kane ka video jonga sniup ha lada pidawan thamai kane ka channel jonga sniup ha ai kacing subscribe ya kane ka channel jonga de perlok tang kumta de kuble sibun perlok kuble terkenal nyai don rekat pi ban pi ba pi yo kamet ka bakoj ka bakia de perlok kuble sibun menta ngan penkut no ikan ka video jonga ngin se sempat hak we pat ka video